kum ka sen jaman pentikna bagi kambala sngi kum ka kambala misteri bat ki weipat hakathan sora bakim dei ban shakne haki barjala ka khasi students union south khasi hills district unit haka arpu atri ulber arja arpu saw kala hiar ban khnra barjala haki jaka trai bapher kathan ban kentui ki kontraktor ban shimnong trai de ki paradoh parasnam la jong kane ka rai lek khnra barjala kala mi na jingalang badangshan bat ka sunjuk ki nong bala ka than sora lani ka sora labor union hakabalaya kran ba wat ki kambala sngiru hakate ka banta la kani no da ki barjala hakani ka jinglek khnra kala don ka jinge tengkhu hapadang ki noilam ka seng bat ki bapentrai yakawai ka hotel halat so plia ka badai jong ba daman ba suyam bat kani ka jinge kran kala thap khluj bat khamadian la pha wan ya kran biang hak por jan met bat lala ban pen bait pan na kaliang ki noilam ka KSU South Khasi Hills District Union bakan thop yu samla ribok ding do president bat usamla marbakiu do riatam assistant general secretary kila ong bakaseng kan betengi ka jing khnra barjala haki weipat ki banta ka than ki ba ompat la ban pendap khnang ba ka kambala sngi kam dei ban lech ki barjala ki bala wan ra da ki kontraktor hakate ka than habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya